anh yêu oblay sa hisian pat hakani ka step namar ka jingker khu ka jong u bat ka jing don rekat ka jong u bat ka jim ka jongi leng ba jong ni ka miet bangi le yo ban penja that ikimet ka jongi tikum ta ngawan ra ka jing ai khublay nakam ta jong pi ki long kami ki long pa ki samla ki hep ki berit ken thei bat chen rang haga kerteng ke bathiang tam ka jong trai jongi uci sukres ubalong unong penem u jongi dia ka ni step ka bamenta ka jing perkhat ka bangi nyo ya ka ban perkhat bat pusan naga ktien ka jong blay ka bangi la ban shem naka kitab ka baar ki chronicle ka lenong ka bakhat saw ba ka dikhat ka bakhat way ka ktien ka jong blay ka baong kumni badwa sa ula khot kerpat hau trai u blay jong u bad ula ong atrai om dan shu na lor jong me uban yarap hapdeng ubadon bor bad ubom don bor to yarap yengi atrai u blay jongi namar ngi shanya hame bad haga kerteng jong me ni wan yale yo ni upat ba atrai melong ublay jongi what I yo briu ba un job yame kani ka benta jong ka tieng ka jong ublay ka bangi layo ban sha score kani ka por ka ba menta ngakwa ban bu ka phang halo jong ni ka benta ka phang ka balong ka jing ben kre ka ba bat ublay ka long ka bor ka jing ben kre ka babat ublay kalong ka bor ki parlok ki jonga tungin ya pet hagari ka por ka bamenta kumno kata ka jingben kre ka babat ublay kalong ka bor nagabenta jonga bat nagabenta jong pi ka jingkali hagari ka step ka bamenta ka bami nagadi ka kting ka jong ublay kalong kumnong in ben kre hatu kata ka jing ben kre ka jongi kalong bat ublay nik lem ublay ling ba jong ka sngi barok ka ka bangingin yo ban yat ngin yo ban pendap ya ka tikum ta tungin pet hagadi ka por ka bamenta ngin pai khendiat bangin sngo thu kumno ka deyengi bangin le kum ki jing thau ki ba kordor ka jong ublay ban pen kre haga jing don rekat ka jong ublay ka balong ka bor naga benda ka jim ka jongi ngania thu ya pi kendia chapang we somla ubakerteng ujon balong ni ujon udon ka we ka jing nang haga jim ka jong kata ka long unang ban ruai ban hawa unang ban ruai hagwe ka sngi ka don ka wei ka jinya kop ruai tila ong hagata ka jing perkhat ka jing mut ka jong u umut banlet syagata ka jinya kop ban ruai haba ulalet ban rung hangta andala ula don hakmat jong kita ki nong bishar ya kata ka jing ruai kaba umat hangta kalong namar ba umlong bala penkre nagabda ki kentien ban ruai Henry habala yeng hakamat jogi nong bishar nagabda kata ka jing ruai ka jong siteng jong kata ka jing ruai long ba ula kalet no ki kentien ula kalet no kumno kata ka kentien ka bodai ban ruai haba ula perkhat hala marwei hangta uhapan sange no namar umken mau shu ki kintien ki budai ban keren ki budai ban ruai ti haga ni ka por nga kwa banong yipi kita ginang bishar ya ga jing ruai jong ujon kim pediang shu ya kata ka jing ruai ka jong namar kamlong ka babit ka babiang kamlong ka baajing hun yaki namar kalong tang siteng kini kalong namar bau jon umpen kre haswa ba undon hangta
ban pen kre ya ka jing ruai ka ba udai ban ruai ki parlok ki jonga ka kting ga jong blai ru hai ke di ka por ka ba us iem asa we ni gis iem juda ubala senchar ya kari juda hadu sawoi tli isnem la dengi riu jor bat ki we pat kis iem ula de us iem bo kraw tam bat uba senchar slam tam Hakari Judah. Sawai teligis nem. Usen syar marway. Ladangin pet ya kani ka jinglong ka jong u. Ladangin pet ya kani ka jing ya ka jing kut jing mat ka jong u kalong. Namar haswa ba unle ya kanu. Udah pen kre ya lade. Hakmat ka jong play. Bat udah pen kre ru ya lade. Lembat u play. Di namar kata ka daw. Ka benta nagani ka ketien ka jong ublay ka bau asa ukerpat yo ublay. Uyo i ye kisipay kibawan ya kaban turtma kibawan ya kaban yale ya kari Juda kari Ethiopia kabala ya thu ka ketien ka jong ublay daki polak kisipay jong kani gari kibamut banwan hiertma ya ka Juda. Hari ke bas ngau tenat ki parlok ki bi ke jonga. Bau si masa udan tang sanlak tam ki sipai. Bat habau pet yo i ya kata ka bor ka jongu. Baladam deu blay. Us ngau tu ba umla ban yele percaya. Ya kita ki nong syun ki jongu. Ke bas ngau tenat hang ni kalong. Bau pai show blay. Bau blay ujubab yo. Ujob ya kita ki sipau lak da kisan lak tam kisipay. Namar ba uyad. Haga jing ba kre ka jungu baru play. Namar ba ulong usim. Uba pendap iya ki ay. Daga jing dan ringkat ka babat ublay. Di haga ni ka por ka ba menta. Ka ktien ka jong ublay. Ka kren syai ha peding jongi. Bakom ki khôn ke jong ublay. Kum nongin pen kre leng ba jong ka sngi. Kum nongin pen kre leng ba jong ka sngi. Bat ublay lene klam ublay. Ladangin pet ru ki sangut ki thesati ki bastat ki bala pen kre yaladi. Ya ka peniang bat ki khulpi. Naga benta ban letan yaw nong let kurem. Matias kalinong kapaapsan ka dekat ka benggong ter ka keren ya kata. Tikum ta ki para bengit ki parlok ki bi ki jonga. Ha ka diga step ka bamenta. Kum ka jing berkat ling ba jong ka diga sngi barok away. Ka jing busan ka bengit busan ya ka diga sngi barok away kum nongin le. Ka benta ka bengi de ban kalong. Bengin pun kre. Ya ki ay barok. Badu blay. Haswa bingin mi na yeng sa jing tray. Haswa bingin le ka no ka kam. Ka don kam. Bingin pen kre badu play. Lada shwa bingin pendap ya ka no ka benta. Ngi pendap kalam ublay. Ngangit kata kan long le no ay. Kan namuan ra. Ya ka jing hun na ka jing ko jongi. Tiday na margata ka daw. Hakin ni ka por. Nga bu ya ka ni ka jing perkat hapding jong pi. Bapin perkat. Bapin pusan. Bakumno pide ban pendap ya ki kam ke jong pi ya ka jem ke jong pi da ka jing ben kre bad ublay habang ya kan du ke jing ni kan du ke jing tenjo ke jing ni kan du ke ke lenti ke bagi de ban ya habang ila pen kre bad ublay ngit kita baro kintelun ha ka jing lam ka jong ka kitab Joshua ka lenong ka beningkong ka dekat ka bekat we ka ya thu yangi ngan pen pule ya ka baong kum ni to ya ling bai ki dara bat hukum yo pat ba daong pen kre ya ka jingbam namar haki lais ngi pinlet shashiliang kani ka Jordan ban let ya ka ban ya yo ya ka tagari ya ka bau trai u blay jong pi u ai happy ya ka ban yo kenti bangin yo khet ya ka no ka jingir ku leng ba jong di kesngi
idan kam ban bengkrek bad ublay. Ublay unkerku naga benda gani kapor. Ya kini ki kentien pusan kabangin perkhat hakini kapor kabamenta. Naga benda kaboram gajong ublay. Amen. Tongin pendam ublay hakajing tuai. Ni aingu ia me atrai uba ublay jongi. Melo utrai barus iem kis iem. Baru ublay badon bor halor ki baro. Hakidika step ngiwan ya kabandam hakamat gajome. Bat kum juru ngiwan ya kaban IT hakamat gajome kokun rat. Daga bangin pen kre lembat me. Haka jiem gajongi haswa bangin pendap iki kam gajongi. Balada kata ke jingyat ke jongi kan long lembat me. Ngenget kan long ke jingger huingi. Kan long ke jing pendem ye ki kam ke jongi. Kan long ke jing pendem ye ka mensim ke jongi. Bangin yok mat jingger hu nang ta. Ya lam au blay na kata. Ngibuti ye kini ki eke baro. Haka kerteng ke jong tra jing Jesus Christ. Amen.